La sdang ya ka 6th Northeastern Green Summit ha Silchar na do mentakas da ka jingpynkhuid shnong ringkat bat ka jingya trelang jong ka Silchar Municipal Board. Ka Don Bosco Media Network Shillong ru ka yashim bintalang bat ka 6th Northeastern Green Summit ka banlong na do ka khanriu tarik hadu khatra tarik unai wing hajar arway. Usinyang jong ka Don Bosco Media Network kalong ban pathai kubor sya kisau le jong ka perthai sya phangkani ka jingya mir jingmut ban penlong sa shisien ya ka mariang ka bakhuit ka basuba. Ya ka ni ka summit la penlong da ka Don Bosco School Silchar ringkat bat ka NIT Silchar.